Kibor Pyniaid district jong ke East KHASI Hills Dangshan kala Pynlong ye ke Jingialang bagi khot jong katu kat ni ki Dorbar Shnong ki badan hanong ba Shlong ha susu tham auditorium ye ke ni ke Jingialang lawan bani shimbenta du deputy commissioner ikong RM Kurba superintendent of police ke East KHASI Hills iba Sylvester Nong Tenger USP ke Shlong iba Vivek Aim ke assistant food commissioner ikong DBS Mukim ki rong ba Shnong bagi khot jong ki Dorbar Shnong ki bor Pyniaid district ki lapani ke jingkurshan na ki Dorbar Shnong ha ka bani khun ye ki jing e ki bami na ki kam khai drug bat kumju ha ka ban wanra e ka shongsuk shongsngan kajing khot joni ya piong pisim patak statement the pimpas mo kajing khot joni ya ki rangba Shnong bekentup ya ke urban area but semi urban area kalong namar ba kidon kat tu kat ni ki kamu ki bang ni kendu nak kapor ha ka be debit ka loan order ha ka be de bat ki imlang salang ha ka be de bat ki jingja ko ka district jongi ani kwa ban don kata ka jingya trilang bat ki Shnong namar ni sgo thu ba lada nim dan kata ka jingya trilang long ke jingya su thu jing much ba te kan wan bat te ka jingya trilang